Sa Shisian Pat nakaliang jongi ko Good News TV ni ai kublay yapi baro haga kerteng ka jong utray bat unong penim jong yu Jesus Christ. Sa Shisian Pat ni penpao ka jing sngongo yu play ubala don kat bat ngi haga ni gamiet ula penyo angi haga ni step bat ngangait baga ni galong ka sngi ka bau play ula penlong haga bangi nginyo ban lek command bat bangin shat command ru haka kumen beteng ya kini kijing pusan ki bangilayo lima gani tayo lima pro pastor but kum kijing betengru ya ga devotion ga bangiyo menen kesngi haga bangala kren shapang ublay ubalong umau siang bat ka jakari jongi haga ni step ngakwa ban kren halo jong ko pat kapang bat kata kalong ka jing klan haga jing jarjar lani larangi bo aka ketien nongway strength in quietness kajing klan ha kajing jarjar ya ka bang pensyong nong rim na ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka balaipo bat ka dekot ka bakatsan ngan puli tangi tu ibenta ibashadien jong kani ka dekot ka bakatsan ha ka ba one pai bat ka ba syong that on pin im yapi ha kajing jai jai bat kajing shania ka bor jong pi kanlong di pimshim mand. Nga snutenat haga common language version kadon ye kini kikentin kiwa ong kumni sya yang angan puli kumbakalong. Ka ong paino batu shania jarjar hanga di pinlong klan bat scam. Paino batu shania jarjar hanga di pinlong klan bat scam. Ngakan mau hakapor ka bangalang sedang ban IT ala ka jong gajing im ka jong nga show play. Man habang amat ya ka jing Bat man habang ya kendu ya ka jing no mensim. Kawai na kidukot ka baju ay mensim bahaya nga. Kadai ka kitab Exodus kalinong ka bakatsaw kadukot ka bakatsaw. Hakaba ublay lima kini kikentin uang kumni utray unyale na kabenta jongpi bat pimdan kam banle ay ruem kini kikentin kijulong gajing ay mensim yang hapdeng jong kijing bat kijing no mensim kibanga ngamat hakapor kabangalang IT yalang di show play hakabaw Moses uong yakikon Israel ba utray unyale na kabenta jongpi bat pimdan kamballe ay ruem. Kini kilong kikentin kijong Moses kibaw kren ye kikon Israel hadin ba kikon Israel kila lat maraw na kari Egypt na kari jong kajinglong maraw. Henry kidon pat ha kajing na marka duryaw basaw kada nakmat jongki. Bat kisipay kijong paro kibe na diyan jongki. Bat kikon Israel kidan hapdeng jong kajing no mensim kidan hapdeng jong kajing syepting. Bat hapdeng jong kata kajing no mensim bat kajing ele kajong ki Moses upen gan mau yaki namar ki kila syam yala dia kekutlat kani ke duryaw basaw kada nakmat ki sipai kajong paro ki be na dian jong ki syam yala dia bakida na hapdeng jong kajing kutlat Henry Moses uay mensim ki da kabaong utray unyale na kabenta jong pi pimdon kam banle ay ruem hapdeng jong kijing no mensim bat kijing ele kijong iru kalong kabadon kam yangi bangin tip bau bleu yele na kabenta jongi bat ngimdan kam banle ay Henry tang bangin sushania au blay kumbong Moses ukot yaki kun Israel bakin sushania au blay wala bakide ban yat lingba yaga daga duryaw ka basaw kimdan kam banle ay ruem kin sushania au blay u Isaya ru hadin bauladap ban kren ya ke jinge ka bagi kun Israel kin samat bat kin sia kendu ya ke jinglong braw u Isaya u ongpat yaki hagan ka kitab ka jong Isaya kalnong ka balai pho ka dekot ka bakatsan u ong ngan puli na ka common language version uang paino bat tu shanya jarjar hanga di pinlong klan bat scam
Hagen ga version ga rim ko ong ha ga ba one pai bat ga ba shong that on pin im ye pi ha ga ba jai jai bat ka jing shania ka bor jong pi kan long habangi nang ban long jar jar lani habangi nang ban shania jar jar hauble dei hangta bangi mat ya ka jing klan ngin mat ya ka jing klan ha ka jing jar jar strength in quietness ui saya ukot ya ki kun Israel upen kan mau ya ki ya ka jing long rau ka baki kin sia kendo namar ka pop ya ka baki kila le kin sia syam ya ka jing long rau kata ka jing ya ka berana khmat jongki henry ui saya upen kan mau ya ki balala ki pai bat ki shania jar jar hau play kin long klan kin long scam wala kini ban yat ling ma ya kata jing long brau wala kini ban yat ling ma ya kata jing e wala kini ban yat ling ba ya kita ki jing e ki babun ha ga jing im jong ki hap ding jong kata jing long brau henry upen kan mau ya ki balara ki shania jar jar hau blay ki pai no bat ki shania jar jar hau blay kin long klan bat kin long scam habangiru nginang ban long jar jar bat ngi shania hau blay haga jing jar jar dei hangta bangin mat ya ka jing klan ngin mat ya ka jing klan haga jing long jar jar kumang labu haga ktin nong way strength in quietness unong rai sam ru haga sam ga ba saufun rio haga khot ga ba shipho upen gan mau yang i wong tu ngap jar lan itu ngap bat tu tip bangalong ublay mga tu snap bat tu tip bangalong ublay mga unong roy sam usngong tu de banginang ban snap jar haublay bangin sa tip kumaw nong roy sam wong hagen ga khot ga baning kong jong ga sam ga saufun riu wong ublay ulong ke jakari bat ke jingklan nga ubakloy barbor ban yarap hakipor jingjenjar ublay ulong ke jakari bat ke jingklan jongi ubakloy barbor banya rap haki por jong ke jingjenjar de bangi shania jar jar haublay bangin sa sngotu bap deng jong ki jinge ublay ulong ke jingklan yangi ublay ulong ubay rap yangi barbor haki por jong ki jinge ki bangi de banya ling ba ke jingkot ke jonga yapi hagen ga step kalong compare ki jinge ki ba kumnu pi de banya ling ba ngalapan gan mau menin bau blay ulong mau siang ke jakari jong pi bat bentang kwa ban pen gan mau ya pi ba compare ki jing e ki ba kumno pi mat let jar jar hau blay shania jar jar hau blay bat hakata ke jing long jar jar pin mat ya ke bor pin mat ya ke jing klan pin mat ya ke jing scam ha ke jing jar jar haba pi snap jar pi let hakmat jong blay bat pilong jar jar hakmat jong u pin long klan bat pin long scam ba pila ban ya chaprang wala pedeng kita ki jing e ki ba pi di ban ya ding ba compare ke jing e ka ba pi ya kala ban long kum ba ki kun Israel ki ya ha ka ba ki hap ban ya ba ga duriau ba saw compare ke jing e ka ba pila ban ya kala ban long kum ba ki kun Israel ki ya ka por ka jong Isaya lima ke jing long rau compare ke jing e ka ba kum no ka pi ya ublay wong pim dan kam ban ne ye tamangangan ni le nagabenta jong pi shulet jar jar hau blay shania jar jar hau pin long klan bat pin long scam ublay un kurku yangi lima kini ki kentien jong ga jing pin gan mau nagani ga tien ga jong blay ai kan long ga bor yang ai pi bat kerpang ye pi ki bepet ya kan ga program ga jong ni ha kan ga step sachi sien ga kwa ban bu ti hau blay ga jing dwai kerpang nagabenta jong pi ki bepet ya kan ga program ga jong ni ha kan ga step dan duai kerpang naga benta jong pi hap deng ki jing syam ki jing kendo ki pi pi mal ki jing lesi ki tap ki jing im jong pi henry nga khot pi ha ka step to let jar jar hau blay long jar jar hakmat jong u nganget pinyo bor mat pinyo ya ka jing klan ba pila man ya chaprang ha ka jing im jong pi ngine pendem ha ka jing duai au blay bok pa jong i babneng ni ai ngo ye me namar ngitip bamalong ublay jongi ublay bam ju eno ublay bayay don ringkat ubawat apdeng jong ki jing bat ki eryong ki bawan ban be aga jing em jongi mekular ban long ringkat bat ngi
Haduk ka bawai no jong kini ka pertai. Ban ngi ai ngu ria mi bani ka jing don ring kat jong mi ka ba ai bor yang ngi. Bangi lak ban ya syaprang wala paling ki jing me khot yang ngi na mar kata ha kini ka step. Lima ki jing bal ki jing le ki bun ki bangi ni ban ya ning ba. Me khot yang ngi tang bangin chus ngap jar bat bangin long jar jar hakmat jong mi. Namar de hang ta bangi yo bor. Ha paling ka jing jar jar. Ya rab yang nga. Ya rab yang ngi. Ya rab yang kitu baru ki pet yang ni ka program jongi. Compare hang nu ki don, compare ki jinget ki kumnu ki shem, compare hagnu ki jinget ki don, compare ko ki rat ye jonga. Hendoi lara hagni ki step ki la ngap jar jar hakmat jongi. Kin mat ye ki jing tengan, kin mat ye ki jing pensat bor, kin mat ko ki rat ye ba ye me ubleu ban ya rab, ubleu ban kersan bor, ya ki jing im ki jongi. Sngau ko try ye ka bango jongi. Da map iki pop iki rengkang ki palat ki mamiju shem haga jing im jongi. Na pagini nga panaga kerteng ka jamu Jisu uwalang ujuk menementa. Syadu ki arta ba ki babam jukutru. Amen. Sa shisin pat tu ublayun kurku ya pi baro lingba jong kini ka program ublay na kabenta ka buram jong u. Amen.